kubor nakaslem jong unongsan hima. Kublai pi perong baro hagani kapor ngapeng sumhai pi shiki kubor bakong san jong katayo. Haga pamintang in pin isha pi ki kubor ki bala jia hagani katayo baro shitayo kamtam halor ka jing sedang jong ke eryong remal bansar bat sempat na pang ya ke jelami galia. Nalor jong ke eryong ki don ru ki kubor halor udrop ki jingjia accident ki kubor halor ka jingyo apan pelat im jong web khna apan khat saus nem kerta ye ki laingut ki hep ki barit ha ka jinglet jingi ha ka we ni ki wa bat ki we ru ki kubor tikum tangin ya syakmat ha ka be dei bat ki kubor ki batang sa bat manga open chila kiang bat kini kilong ki kubor ki babania. Namar ka jing ther jong slap bat kala air haga jilla bat khamtam ha southwest Khasi Hills ling ba ka air yong remal kabala sedang nadu ka arpu hunyo bat ka arpu pratrik bat ka badang peteng ter nakaliang jong deputy commissioner ka southwest Khasi Hills uba ti lingwa uba longru u chairman jong district disaster management authority ula pentep ba kat kum ka kaipot ka DDMA ka southwest Khasi Hills liya thu ba uslap bat kala air kila punjulor ya bondli ki shnong ki bahab hapo ka mau kerwan bat harani kor block la ongru ba harani kor block kidan hadu arspa tam jilong yeng bat 6000 shispa hundreu ngot ki breu ki bala shakta ha kani ka cyclone kan ba mau kerwan block pat kilong yeng ki bala shakta kilong lai pu waitli bat arspa prangut ki breu ki bala shakta kan baki school ki bala sha rat bat shakta kilong southli uba lingwa ula pentep bru bahaga jing ther jong labba kala dan ru ga jing tua khendo hakalenti banit chamau kerwan syarang belang bat mau kerwan syarani kor bat kuma kalong menta la dep ban penko ya ki khendo bat ulaya thoru ba hagbe dei bat ki long ying long sem ki bala shakta nakaliang ki board district kila let ban ajing arab wood da ki terpar bat ki we ki jing don kam ke eryong remal ka badang yai pen ibor hadu ka arpu khandai tri ku jemang arjar arpu saw kala rat na phang ye ki khat sandri ki school harani kor block bat artli hamau kerwat block kat kum gejing yo jingtip na district disaster management authority ya tho begini ki school ki bala sha punjulor ka eryong ki kinthom ye ka arlan lp school nong malang rclp school nong malang rcup school St John rclp mapulun nongna rclp school nongna deposit upper primary school nongna secondary school khatpra ssa upper primary school nongba jinrin lp school Nongba Jinrin SSA Upper Primary School, Chitok Gray SSA Upper Primary School, Nonglo, Plang Dilon, Sao Shinong, Mao Pan Sao, Bat Kiwe Pat Ki School. But shisho kat kum kita long kubor ki beliat horu baka DDMA Southwest Khasi Hills ka pentip bahaka lai putri ku jemang arajar arpu saw ke eryong ka bajur kala ratna phang saye ki arpu prantli ki yeng hapo ka rani kor CNR di block kan baha mau korbat block ka wei ki yeng kala julor namar ka jing tua khendo but hagate ke jingjia shispa sanpu arngut ki break la shakta but ki shnong ki ba shakta ki long ka ol moilam loa puk sora panchering bi muai bat mau hati le thoru ba hagate ke jingjia langut ki break la mansau bat kala donru ke jing sha punjulor jong ka CHC ka badan harani kor ki board district bat ke DDMA maria yo jingtip kila laj ban no jingerap wood ye ki break ba mansau bat la jingerap ru ye ki yeng bat ki school ki bala sha punjat haki bor jong ka mariang ka seng nyo tribute council seng kami klem shong tan kum bakala penbena banyak kun tma persha yo drop haga life way teri ujemang arjar arpusau sashi sen kala laj ban khandra byang ye ki jaka badan ki nong di drop ki badan ki benta jong ka khandai lat bat haga jing laj khandra ka seng kala yo ban bat hadu shi phong mut ki break bakin thom ya arngut ki kintei la ban kedo bagi nong elam bat ki dekhot jong ka HYC kila laj ban khandra ye ki bedi drop ha khandai lat hadin makilami na sadar police station haga jingleit senranya uskratri jong ka seng uba Isaac Basayo Moy ubade unong sha khot hajer ubalai hadin u president uba Roy Kupar senrem bat u vice president uba Don Bok Kharlingdo hakipulit jong ka sadar police station halor ka jingleit penpra ya ki yeng sa ki basna bi an jong ki barjilla halom survey
la ong ba na ka met jong gi di chi phongut ki breo ki baka seng la yo ban kurup ye ki drop la thep ha hapo ki jok rit harengkat ki ternia inject drop bat ki tiaria da ka song kha song man la ni ki condoms hadin bala kli token na khaliang ka seng klem na pen slam kala thang no shisindon ye ki tiar ki bala yo kurum na ki nong di drop hadin bala de ban khanra drop na khandai la ka seng kala lek ban khanra sana ki than bimola bat mot pran ha ka bala lap e shibon ki khna ki badi drop henry happening gini ye baro ka we ni ki khubor ka pen melung men se bat pen smosi khang ka long halor ka we long kmi ka bala tip shapang ka jingop jong khun jong ka ha ka jingdi yo drop but uni ude we ni ki jingdi ubrate marau ro ye ki jingim jong ki khna samla la ban ong ka HYC hadin malayo ban kem nya katto ka ningun ki khna di drop kala shim nya ka sen jam ban phone nya ka kmi jong we ni ki khna bat ka bala kindit threat hadin malayo jingtip ba khun jong ka penban ulang ngop ho drop bat ula sha ban ha ka seng HYC kini ka long kmi kala yam kthang ban tip ba khun jong ka di drop namar ba haying ula thok da ka ba umju di lani umju mlen ban di drop hagabai dei bat kani nakal yang ka seng kala phawan ye ka kmi jong ne khunna sha ajmera ka jaka ka balalap na ka jing khanra drop bat ka seng kala phawan ban ya kren bat ban ya slok bat ru ban lek pha sumar amtang kata hagalai phautri ku jumang shisngi hashwa ba ka seng HYC kan yo ban kem kambon ki nong di drop hagani he ge jo ka sngi ka seng kala yo ban ringdur yo we khna samla kat ba udang muja ban inject drop ha ka shnong mauba mar ka senggala kem nyu te barjala baru badang muja pan inject drop but bale kum bum don ba yui ladan yo yaki jaka baro ki baga HYC kala yo ban kem ni ki khna di drop ki kin thop nadu na mau ba khle yo gari khana bat ki wei ba yeki ni ki drop bala yo kem baro ka seng kala thang no hi ha ka jaka ba yo ban kurup Henry hagabenta ka bukut pan nagalyang ka seng HYC ka ba smokhia nagabenta ka jingjot jong ki khna samla kala ya slok yaki samla khasi ki bala sha kem bat pharu yaki sha ka office tray kam jong ka seng haringkat ki me ki pa ne ki bahayeng hasam ne ka benta ban ye pen ben bat ru ban pha sumar argut ki breu ki laman saw namar ka jing tua khando ka bala jia ka arpu pratari u jemang arjar arpu saw ha maulai mau kunro haru jong surok maulai bypass kene ke jing tua kala jiaru marjan bat ka wei ga yeng ka pratai bon mala ha ka jaka ka balong kenriang na ka jing tua khando la sakhi ba katto ka ni dili ki yeng ki badan shathem lani sharum kila shakta namar kene ke jing tua bat kani kala bu jing maru ya ka surok maulai bypass ha ka bala bu dak no kum ka jing maham yaki kali khnang bakana mi kano gono ka jing jia ka bas ngosi yaki kali ka yai lingba kani ka surok kani ka jing tua ham maulai ru ka de ni ka jing ther jong labba lap sanu ba jor bat kala er yong remal kuman so pinkin mau ka jing hap slap ka ba jor kala sedang nado ka arpo nyotrik bat ka badang yai beteng hado ka arpo pratrik ujmang Katkum ka jinget ho jong Superintendent of Police ki East Khasi Hills Urituraj Ravi yaki ba mensaw hagani ka jing jiala penkit no syaka jaka ajing sumar jong ka digrams ne ka bentaban yo yaki jing sumar ki ba piang ki thli ding ki bala kalang gile yo ban bamdo ya ka bai ka dukan ka ba de ki tiar cosmetics ha Amlarem West Jentia Hills District bat katkum ka jinget ho jong we shnong ka Amlarem uma compare po long ulaong pagani ki jing jia kala jia hapdeng ka por arlani libaji no phai sni jong ka lai puwe tere ku jimang la suba ba jing ploding ka dei ne ka jing thut jong ka boarding electric ya ni ka dukan ka balalong trai ka kong lili sumer bat ki tiar kitar baro ki bidan hapo ni ka dukan ki bala ingkong khan la antat ba jing do nong kala kot sha ka chipolak tingka ki kali pendip dengru marmar ki lawan poi hagani ka jakan ka benta ban tem ni ka ding ka bala klang haswa bakan pur shiki wei pad ki dukan ki badan marjan Kajing tua khando hado mentaka sniru kampat kut hadin bo uslap ubajor harengkat kala air kidang ya beteng ban ther bat ban be hagi benta ba pher jong ke jalami galia kawe ni jing jia tua khando ka bala yo ban sakhi ka dei ka bala jia po ka snong tong seng ka ba ha po ke ilaka nongkhle jong ke East Jentia Hills District haga ba khando ka tap lut ya ka surong bat kala don ke jing sa kut jong ke kali ki ba ya ba yang bat kham tam ki ba pendon kam ni ke surok haga ba net shim dawai na ki jaka a jing sumar
kat kum ki jing tip bala yo alum la ong bagani ki jing jia tua khando kala jia ha ka step lai pu wei trik jong jembang arajar arpusau banalor ki jing tua khando la sakhiru baka surok ka badon ha ka snong rim kala pat pedang bat shibenta jong ani ka surok kala ha haga bedei berkani na kaliang ki bor snong ki bor sarkar ki lawan ra ki kalipo shilom pan pen khoi ya ka khando ka bala sakot ha paling surok khnang bagi pat ba kin la ban ya biang na kani ka surok snong karadu menta ke jinglong jingman jong ke air yong rema lapo ke jela kampat duna watla kala duna shikiwei pat ki benta jong ke jela ru Henry uslap udang yang beteng banter hakeleng ki benta jong ke jela Meghalaya harungkat kala air dalor ke elaka nongkli la sakiru baksurok ba National Highway 6 ru kala shakta bat julor bha na ke jingtua khndo bat ke jingto jong ko hasurok hagi babun ki benta jong ke East Jaintia Hills District kato kat ni ki jaka ki bala shakta ki kintup nado lat bri shernot hajan toll gate lom snong haga jaka ke bala yoi ba ka surok satang kat no kala dekut no ka jingtua khndo kala jiaro hagi benta jong snong minkre shado rata chera kala don ru ke jingjia ka basmosi haga ba woi samla jo bala tip kerteng kumu ohi nong tedu arpo nyosnem ula do e la ka jingem na ka jingtua jo ka kenro ka bala banye ka yeng haga dong wailong sutunga ka bahab hapo ka East Jaintia Hills District bargane ka jingtua kenro kala jia haga por san baji minstep jo ka arpo pratrik ujemang arajar arpo sao Uweu nong rep ubana ka sinong mo kalang lapangap la suba bolo sya penyap dosman haki reoronar kiba mla asatyaban tip kat ba udang dan haka jakarep kaput asam pat Meghalaya Yau nong rep la tip kerteng kung uba telmi talang life west nem kerta ubana ka sinong mo kalang lapangap West Jaintia Hills District ya ka met jong nong rep kabalat hiya lengktar la lap haka step life potrik jong jemang haka jakarep hakli la daw kat kung bakubor kabali alum na wahe snong kan lapangap uba diamond lingdo oleh tu bau tu nong rep haka step arpo kundai trik ulalai shalingka haka por kamba san beje ai pada den ke jingbam poi yeng shu ki bahayeng hasem haringkat ke snong kila penlong de jingyawat Yau syajakarep Henry la lapan banyak ka medjong u haka step jong kalai potrik u jemang Halo organik jingjia wahe snong ula pentip ki purit ka site sama outpost pat marmar ki purit kilawan ban penlong ye jing tokit pat ye ka met jong uni urang ba la penkit she joy civil hospital yelong na kabentaban le ye ka post mortem na kalian ki bahaya ngasem bat ka snong kira suba bayakan ka kam dusman la le di nong shun ki banabar snong bat kat kum ka khubor la yatho bo new nong rem udan ye ki dakishin la ni ki dakmong ha ki benta jong ka slang mat kli link dong bandru kesintor kum gadak kajing ai burom yaki kam shlor jong uhebret kisan wanyang khat saus nem kerta ubala len yeladi yala ka jong kajing em pan plat em ya langut ki hebret ki bahpo kerta khat arsinem ki bala jangam julop hakawa mau iksar maulang wir Southwest Khasi Hills ke HYC Malang Wir Unit haga arpo pratri ujemang arajar arpo sao hapo gejingelam usamla refulgen wanyang presiden at samla maushan lang marwen secretary layo ban punkup borom yunu hebret kisan wanyang hayeng sa jong u nakaliang kaseng haga ni kasngi kalayo ruban ai ga jingkit bokit riang yunu hebret bara min sem rio ba nangle shushu iki kam ki babha hadin habot ki pa ublei nong bu nong tha ula ai kasap ha u haga jo opor ka sengra kinturu i bor district bagi dei ban le AA yonu hebrid namar hadu langut kimin sem breu lani kimin sem ba kordor ulala ban pelat im kumbat penkin mau bahaka arpu santri ku jemang arajar arpu sau kabari ka singisa jain saungut ki khna nakashnong maulang wer ki badang hapo kerta khat arsnem kilayalai jingi haka wa mau iksar ban yegiti ki khna langut layo ban pelat im do hebrid kisan kadba yo way ni kini ki hebred la yo ban plat im da ki khna kan thei ki bia sat jain lang hajan jong kani ka wa haga way ga jingjia yatin ko kali Haripoi district kabala jia haga new blay jong ka tayo way nong nya jong ka kali bolero pick up kabada new registration number ML not sun AB lai iway not R ula khlat hasan harin maka kali ka bawlania bat kabala pen hair step bha kala let ban jam shiliang yu divider jong ka surok ba National Highway 6 bat kabala kelang khongpong
kat kum gitu long khubor balayo lum le tho baki bor pulet ka thanat sning kle jingtip halo organic jingjia haga por kum shi pho shi teng min step haga ba katai ka kali bolero pick up kabalanya da ustan phan renta thiang ar phu waisnem karta na ka snong penthar lindan east and west Khasi Hills kar ba kadang hiar na shillong shi ki thain nongpo anda kala poi ha surok balong khongwan marialai ka snong umran kala lit ban kinthi bat jam shi shiliang yu divider jong ko surok ba National Highway 6 kadhadu bakana kala khongpong shisindon bat lit ban tanra pat se ka way ka kali Maruti Swift Desire kabada new registration number AS Arsan DC Kendai iwe pra kabadang keo shanong ba shalong hagani ke jingjia unem nong nia jong ko bolero pick up yo berarti perteng ko mustan phan renta thiang ula khla no hashen kat bagi break bi shong lang ringkat bat u ki bakin thop ya u break sias maulong bana ka snong maukria ban u kam wadat mu hadem bana ka snong krong snong West Gentia Hills kilometer saw malumala bala penkit no yaki sheki jaka a jing sumar Shisholo yo jing tip ru baki sound ki ba shong pat ha kali Maruti Swift Desire ki bakin thop ye iwe klung i badang license nem karta nang ta Mahesh Balmiki life sauce nem ka Deepa Das Balmiki arpo pras nem bat ka Minoti Das sangpo hun reus nem karta kila mensau jur ha ke jingjia bala penkit no ye ki shaka jaka ajing sumar jong nongba gohdi ya kamet kebarang sa jong ba stan phan renta thiang la penkit no shanong po civil hospital na kabentaban pendem ya ka post mortem hendroi na kalyang gibahaye nga sem kila kerpat i store ban pelan ya ka post mortem namar ba na kalyang gibahaye nga sem kim don ka jing tharai sneu yano ru Hadin bala pendep jing don kam kat kum gikin don ain lai tino ya kamet jong ustan phan renta thiang shagi bahaye nga sem na kabentaban pendep ya jing le niam ka bakhadu Di parlok dagi digi kubor ila poi sya kabakut kana do bingine syambyang hagawai pat katayo nga ay kublay ka por jong pi kublay shibun